Hadian kejing sapriang haki social media basyak khang batbe ya ka menteri sarkar banwan syatura na ka benta ki jingalang jeng kitnat sarkar ka Dr. Mazil Amprin Lingdo kala kentaj bakam siam la don satia ka bakum kata Henry kadika rai jongkahi benum lechu namar baki dangdon ki kunhun ki bapenlong ya kejing ki sartura ki badawa ya ka ba omla banlong Kuman Chukodo ban kaliang jongka acik bat ka GHSMC kila penlong jiki sya tangan hatura bandawa na ka sarkar jela bakandai ban penlong ya katura kum kanong ba telang hapo ka jela megalia kani ka jinglet jongka Dr. Amprin Sarilum garu kalong ban penlong iki jelang haki district paper Harilum garu Habai keren bat ka Dr. Mazil Amprin Lingdo banyo jingshai halo ketika kubor kala kentai mador ba kamsyam ladon kanu ka kenhun ba khang lenti nebe yaka ban let chaka sortura Henry ka dei ka rai bla simhi daka kum kam menteri sarkar bat omlet chu sakite ki jelang bat aila noi umtirang ba ban yakendu yikti kenhun ban yapen bej paramaki kam dei ka jing khang jongno kata ro ka dei ka jing tip ka bakla ngai ladi habakli ilat pakai kubor ya kawai kucing keli kabaya hap pat kajing snong jonga ya kawai na kita kijing pan jong kawai na kita ki nong kenhon protes hati sagaro ngaladep ay la ka jongka jinggon ngaladep kren syai ba kadumlong kapapit kapapiang yeni bangindon ya kita ki capitals ki prepare shaki bon peli jaka nomor ba min administer komu ya ka state kata hidon kum dapat teaching step iba pun ki factors je kata bojing keren ke donga ti ngalek tour sagaru hills ngaladep ya ka tour ke resident para ngadai bendek sa syukur layo ngongno badon kita ki bertemu ban penplumar ya ka jingkung jonga syukur ban lek ya ka review meeting jong ka health but the agriculture department hakajing sngo ko jong ngasimet ngam kwa ya kajing itu ko so badobanu ngam sngo bakan bhaya nga bangan yad sakmat hakajing mu ban lek sa sakawai pat kajaka ladaki nong song jong kata kajaka kidang don hakawai pat ka protes ti kajing start pat kajing sngo jonga bat kibay tre lang hakadarne ni sngo ban nailecho namar kadang don ka isu kapag kren hangkay hapotura bidang don di protesters ibadang ya protes hak takokom kabahaya nga banailet tinga nga klametsyo on fay no susulong kasulong tokata de basusi pat menteri rang pa bad PH minister tingat hakata ka protes bay pinong kumno kani kadai kajinglong kajingman joka san partai nga sukumen tang banga la rai mangahi manganong posisyo sumusunod na marada kadon kata kajing yakan at hanor ki matters na ki issues bamya day bat ka review meeting jo nga baling ngomday ti kasulong bet bayang nga klamlet syo ndan makang niru lang nga rai na lagi mangamday ka syo na mangamkwa kajing ko patno kamtam lilay siya tay silyang na marba ngamas ngongtho bahaya kata kanong rin kajing pan jongki kita ki issues ki jongki but hanga si met ni ngas ngo bakan jenda bahala daw chief minister but kita non ministers ki bawan mas tay kin handle hi kita ki problems naman ba nga na siya ni ngandon la ka jong ka bias ngandon la ka jong ki snow ngandon la ki jong ki jing bam yahat jing mo tinre kabawai ka bakhat do kredit ni hap ya perkhat lang hap ngepeg lang ya kanu karai ka sim sakmat tila jano kumtu tinga kami cho shim ya ka kabu sha ka lawe ka bakwat bakhya da ka ba phiwan man pha pet batsha sumar haka the Shillong Heart Clinic kabadan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakindo ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapin Tibet haka ban sumar jing pang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatway baje min step ha do henry baje janmet